with these brothers, my guys. Know that we fly, know that they ride or die. What they wanna Hadien ba ki scientist jong ka India ki la ïoh ka jingjop ban pynher ïa u rocket u Chandrayaan 3 sha u bnai ban thuh jingtip ban pule bniah ïa ka jinglong jingman jong u bnai. Hynnin ka sngi pat ki scientist jong ka India, ka team ISRO, ka la pynher ïa u Aditya L1 ban leit thuh jingtip pule bniah ïa ka jinglong jingman jong ka sngi, da kaba pyndonkam da ka Polar Satellite Launch Vehicle, PSLV XL, kaba da pynher mynnin ka sngi. Kane ka long ruh ka sien nyngkong ïa ka India ban pynher ïa u rocket ban leit thuh bniah ïa ka jinglong jingman jong ka sngi. U Myntri ba peit ïa ka Department of Space, Dr. Jitendra Singh, u la ong mynnin ka sngi da mih ki soh jingtrei shitom jong ki scientist jong ka India da ki snem da ki snem. Ïa u Aditya L1 yn ban sangeh ha ka jaka ban pynskit ïa ka sngi kaba tip kyrteng ka Lagrange Point L1. Ynda poi ha kane ka jaka, Aditya L1 u hap ban leit lynti kumba 8.5 million kilometer. Bad la shim por ïa u ruh ban leit ïa kane ka lynti haduh saw bnai lynter. U Aditya L1 un sa shim jingkheiñ ïa ka jinglong jingman jong ka sngi haduh i shit bad ha kiwei kiwei ki rukom de.